MeghalayaPost.news Hakawai ka jingjia ka ropan Shaiong hingan ye kinong Leit Iathoh bat khamtam rang Iathoh kawai ka samla Iathoh kala Phet Kynsan Pyndeng Iathoh bat Leit Pyndeng Syntiew Pynban Iala Baieid hakajaka ban Pyndeng rang Iathoh bat kadurki jongkani ka jingjia kala saprang hakilat pathai khobor Iathoh bakate ka jingjia kadai ka blaja hakajan mit jong ka arpu ne arpulai ubna Yayong hajar arpun riu hakawai ka snong ka blatip kerteng kum ka parasya hachindrawa ka badang hab hakajala Madhya Pradesh kani ka jingjia kala penkulmari thlim ya bro kinong Leit Iathoh bat wanra ya ke jingyama yania ke bajur hapdeng ki bahiyeng jong senrang persya ya ki jong ke kentai kat hadu balapoi sa ke jingye sho ya dan Leit Iathoh ru baute Baieid kate ke samla Iathoh ula sha sho syadat bat sya be ru haki bahiyeng jongka na kate ke jaka Iathoh bat wallah dien baki bahiyeng hasem jong baro ar kilong yeng kila persyang ban penya be ya kate ke jingye Iathoh utei urang Iathoh ula kentat mardor ban beteng ya ke jingye Iathoh bat haban pen kutno siteng por ang dalam berkata ang daya itu mau dikiap kalau kare. MeghalayaPost.news